pynlong ïa ka pyrthei. Ha ki por mynbarim U Blei u la kha ïa u Khun jong u, u Jisu Khrist na lade hi. Lyngba u Jisu, U Blei u la thaw bun kiei kiei, kum ki angel, ki pyrthei, ki khlur, bad kiwei kiei kiei de. Ïa kane ka pyrthei jong ngi ruh U Blei u la thaw lyngba u Jisu Khrist. U la shim por hynñiew sngi ban pyndep ïa ka jingpynlong jong kane ka pyrthei bad baroh kiei kiei kiba don ha ka. Ale ngan ïathuh ïa phi mynta ïa kiei kiei kiba U Blei u la thaw ha ki sngi bapher bapher. Phi i, nyngkong eh kane ka pyrthei ka khlem don dur don dar bad ka la shah tap da ka jingdum suda. Ka Baibl ka ïathuh ba ka Mynsiem U Blei ka la khih halor ki um. Kumta, ha ka sngi kaba nyngkong ba la shna ïa kane ka pyrthei, U Blei u la kren bad hukum ba kan don ka jingshai, bad kata ka la long. U Blei u la pynïakhlad ïa ka jingshai na ka jingdum, bad ka por naduh ka jingdum haduh ka jingshai ka la long kawei ka sngi. Ha ka sngi kaba ar, U Blei u la hukum pat ba kan don ka suiñbneng. Hadien kane, ha ka sngi kaba lai, u la hukum ba ka um kan don shi jaka, bad ka ryngkew kan don shi jaka. Kumta u la khot ïa kane ka ryngkew ka khyndew, bad ïa kata ka um u la khot ïa ka ka duriaw. U Blei u la hukum ruh ba kane ka ryngkew kan pynmih ïa ki phlang, ki dieng ki siej, bad ki syntiew ki skud. Kine ki la lah ruh ban pynmih shuh shuh ïa la ki jait. Ha ka sngi kaba saw pat U Blei u la hukum ba kin don ki jingpynshai ha ka suiñbneng. U la thaw ïa ka sngi ban shai mynstep bad ïa u bnai na bynta ka por mynmiet. U la thaw ruh ïa ki khlur. La bud ka sngi ba san, bad ha kane ka sngi U Blei u la hukum ba kin mih jingim bapher bapher ban im hapoh ka um bad ban her ha ka suiñbneng. Haba kine ki jingthaw ki la mih, U Blei u la ai bor ha ki ba kin ïa kha pat ïa ki khun kiba kum ma ki hi. Tang ban mutdur ruh ngi la sngewthuh ba ka pyrthei ka la itynnad bha. Baroh kiei kiei ki la long kiba iphuh iphieng. Hynrei U Blei um pat shym la dep ïa ka kam ka jong u. Ha ka sngi kaba hynriew, U Blei u la hukum ba ha ka ryngkew kin don ki mrad, kiba ïaid bad kiba par, kiba heh bad kiba rit. Kumta kita ki la mih, bad ïa kine ruh U Blei u la ai bor ba kin pynmih ïa ki khun kiba kum ma ki hi. Ha kane kajuh ka sngi kaba hynriew, U Blei u la ong ha u Jisu ba kin thaw ïa u briew uba long ha ka dur ka jong ki hi. Kumta, lyngba u Jisu U Blei u la thaw ïa u briew bad ïa ka briew, u Adam bad ka Im da ka dewbyrtha. U da pynwandur hi ïa ki da ki kti lade hi, bad u la pyrsad mynsiem ha ki thliew khmut jong ki, bad kine ki briew ki la long kiba im. U Blei u la ai bor ruh ïa ki ban pynmih ïa ki khun ki kti, bad ba kin pynroi ïa ka jaitbynriew ha ka pyrthei baroh kawei. Hadien ka sngi kaba hynriew, la wan ka sngi kaba hynñiew. Ha kane pat ka sngi, U Blei u la thaw ïa ka sngi ba ngin shongthait, namar u ruh u la shongthait na ki kam baroh ki jong u. U Blei u la pynkyntang ruh ïa kane ka sngi kaba hynñiew. Kumta U Blei u la pyndep ïa ki kam pynlong jong u baroh, bad u la hun ban ïeh ïa ki. Nga kyrmen phi sngewtynnat ïa kane ka jingïathuhkhana. Nga khot sngewbha biang ïa phi ban sa wan sngap shuh shuh ïa kine ki khana kiban bteng na ka Baibl. Khublei shibun, bad ngin sa ïashem pat.